hima yn ïalap ha ka pyrthei baroh ïa ka ban long ka jingpra ïa ki kynja bynriew baroh. Ynda kumta keiñ kan jia kaba kut. Hangne ka Baibl ka ktien ka jong U Blei ka kren shai. Ka ong ba yn ïalap ïa kane ka Baibl ka ktien ka jong U Blei bad ka jingkren ka jong U Blei. Shaduh kaba kut jong ka pyrthei ban ïohsngew, bad hangta ynda baroh kin ïohsngew, hangta kaba kut kan jia. Ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kane ka bor mynsiem ba ïa ki ktien jong U Blei nangta. Kane ka jingïarap ha kane ka janmiet nga ngeit U Blei un ïashem bad un ktah bad un pynim ïa phi. Ngi leit ban duwai kane ka por. Trai nga wan sha me shisien pat. Ngi don ha kane ka jaka Trai ban ïalap ïa ka ktien kaba bha ka jong me, ïa ka khubor kaba bha ka jong me keiñ ko Trai Jisu ba kordor. Ko Trai Jisu ba kordor nga pynkyntang noh ïa kane ka ktien ka jong me bad ïa kane ka jingïalap ha kane ka por. Ha ki sang ki Blei ba don bor ka jong me. Trai Jisu nga ai ki jong me ha kane ka por kaba kordor. Ha ki sang ki Blei ba don bor jong me. Ba men phah ïa u mynsiem ïa kaba men pynkynduh ïa ki longpa, ïa ki samla, ki rangbah kiba don hangne hapoh ïew, hapoh ïew, ïew ba rap long sha Trai. Ba kin mad ïa ki jingpynim ka jong me. Nga da duwai ha ki jingim Jisu namar kane ka jingïalap ha kane ka janmiet. Amen. Bad kane ka por ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Na i shakri jong U Trai, i Brother Chan, i don ha kane ka por ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka Hynñiewmer, kiba don ha kine ki dukan kiba ïaid sharum shaneng. Mynta kane ka janmiet nga kwah ban ïalap ïa phi shaphang ka jingkylla kaba mut. Balei ngi donkam ban kylla kaba mut? Nga ïathuh ïa phi haba U Blei u la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Bad ha ka sngi kaba hynriew u la thaw ïa u briew. Nga ïathuh ïa phi ha kaba mynnyngkong haba u thaw ïa u briew bad ïa ka pyrthei, U Blei u ong ka long kaba bha. Kaba mut ha kaba mynnyngkong, kiei kiei kiba U Blei u la thaw ki long janai. Kiei kiei kiba U Blei u la thaw ki long kiba janai, wat u briew ruh haba la thaw nyngkong u long uba janai, um shym don kata ka pop. Te haba U Blei u la buh ïa une u briew uba khot u Adam, u la buh ha ka kper Eden ba un peit, ba un sumar, ba un trei ha kato ka kper Eden. Bad u la shim ruh na ka shyieng krung jong une u Adam. Bad u la shim na ka shyieng krung jong u bad la thaw ïa ka im kaban ïarap ïa u. U la buh hapdeng ka kper Eden bad u la ai ïa u ka hukum ba u lah ban bam na baroh kito ki dieng soh kiba don ha ka kper Eden. Hynrei na uwei u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew ba don hapdeng jong kato ka kper, um shym la shah ban bam. U la maham ban bam, u ong ha ka sngi kaba me bam men ïap noh. Bad kumjuh ruh ïa uto u dieng jong ka jingim um shym la shah ban bam. Hynrei kaei kaba la jia, ka im, ka nongïarap jong u Adam, ka la shah pynshai ha uto u saiñ tymmen. Bad ha uto u saiñ tymmen u la pynshai ïa ka im. Bad u la kylli ïa ka hato U Blei, u ong, shisha seh ba haba u bam ïa uto u dieng jong ka jing, ïa u soh jong ka jingtip ïa kaba bha bad ba sniew men ïap. Ba u la pynkylla ïa ki jingkren jong U Blei, u ong, phin ym ïap, hynrei phin long kum U Blei. Bad ka im ka la shah pynshai, ka la ai ïa uto u soh ha u lok jong ka bad u la bam. Bad dei nangta haba ki la bam, baroh arngut ki la long pop. Ki la leh ïa ka pop jong ka jingbym kohnguh, namar balei kim shym kohnguh ïa kaei kaba U Blei u la hukum. Te ka jingthaw jong U Blei kaba janai kam shym la long janai shuh, namar kane ka pop ka la rung ha u briew. Ka pop kaba nyngkong duh ka la rung ha une u Adam bad ka Im. Bad haba ki la leh pop, ka jingthaw jong U Blei baroh kim long janai shuh bad ki la don ha ka pop. Bad ka Baibl ka ïathuh ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 5, 12. Ka ong ba ka pop ka la wan hiar sha ka pyrthei na uwei u briew, bad ka jingïap baroh ka la wan sha ka pyrthei. Nga ïathuh ïa phi ka pop jong ka jingpynïap briew kaba nyngkong duh la leh da u khun jong u Adam hi pyrshah ïa u para jong u, u Abel. Bad u Kain u la pynïap ïa u Abel. Ka daw balei? Ym dei ba um biang ka bam ka dih, um biang ka kup ka sem, hynrei ka daw ka long, ngan ïathuh ïa phi ba namar ka jingleh pop jong u Adam ka la hiar pateng ha u khun, ha une u Kain. Bad phin ïohi mynta balei ngi ïalap ïa kane ka jingkylla kaba mut. Namar baroh ka pyrthei naduh ka por jong u Adam ki la sdang ban leh pop. Namar balei? Ba ka pop la kha ïa ki ha ka pop. Kim long shuh kiba janai. Bad haba U Blei u la beh noh ïa u Adam na ka kper Eden, u la duh noh ïa kata ka jingïadei bad U Blei, u la duh noh ïa kata ka jingsuk bad U Blei. Na kata ka daw phin i, katba nga dang ïeng ban pyrta ïa kane ka khubor jong ka jingkylla kaba mut, phi i ba kam don ka jingsuk shuh ha ka pyrthei. Shi ïing shi sem kam don shuh ka jingsuk, ka don ka jingïapra. Kawei ka jaitbynriew ka ïaleh kawei ka jaitbynriew. Kawei ka hima ka ïaleh kawei hima. Kawei ka ri ka ïaleh kawei ka ri. Bad phin lap ba ym tang kata, shibun bah ki pop ki la nang kharoi. Wat i khyllung iba 3 snem phin i, i sait lah ïa ki kmie ki kpa. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, i khyllung iba 3 snem im buhrieh ïa ka pop. Namar im pat sngewthuh kaei ka pop. Hynrei katba ngi nang heh, katba ngi nang san, ngi leh ïa ka pop bad ngi sdang ban buhrieh. Ngi bud ïa u kpa jong ngi u Adam. U Adam haba u leh pop nyngkong, u la shim da utu u sla dieng dymbur ban tap ïa kata ka jinglehrain jong u, ïa ka jinglong lyngkhuid jong u. U leh ban tap ïa ka pop, u nang mut ba U Blei um ïohi ïa kaei kaba u la leh pop. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, baroh kiba ïeng hangne, ngi don U Blei uba ïohi lut, uba don ki khmat kibym ju samthiah, bad u ïohi lut ïa kaei kaba don ha ka dohnud jong ngi. Na kaei ka daw balei ba ngim don ka jingsuk ha ka dohnud jong ngi? Balei ngi ngop ha ki kam awria? Balei ngi ngop ha ki jingkyrni jong ki jingdih ïa ki drugs, ïa ki jingpynbuaid? Balei ngi ngam ha ki pop jong ka jingshoh briew, jong ka jingbishni briew? Ka daw ka long, ngan ong ïa phi, ba kane ka pop ka la hiar pateng na u Adam. Kumba ka ktien jong U Blei, ngan ong biang na ka shithi ki nong Rom ka lynnong kaba 5 dkhot ba 12. Kane ka pop ka la rung ha man la uwei pa uwei u briew. Bad dei kane ka pop keiñ kaba nang kharoi ha ka dohnud, kaba pynleh pop ïa uwei pa uwei u briew. Ngi lah ban leit sha ki jingïaseng man ka Sunday. Hynrei lada ym pat kylla kaba mut, ym pat pyllait bluid ïa ngi na kane ka pop, ngin leh ïa kine ki pop ha kaba rieh. Ngi wan sha ki jingïaseng man la ka Sunday, ngi leit sha ki Bible study. Hynrei kita ki long tang ki jingleh niam lada ym pat pyllait luid ïa ngi na kane ka pop. Kumno ban pyllait luid, ban ïoh pyllait luid na kane ka pop kaba ngi don, kaba la thaw ïa ki jingpang ha ki met jong ngi, kaba la thaw ïa ka jingpra ha ïing ha sem, ka jingpra ha ki shnong ki thaw, ka jingkyrni ïa ki jingdih, ha ki kam awria, ha ki kam klim? Kumno ba ngin lait na kane ka pop? Ka donkam keiñ ïa kane ka jingkylla kaba mut. Shuwa ba ngin kylla kaba mut, ngi hap tip shuwa ngi kylla kaba mut shano. Ka jingkylla kaba mut shano? Ngan ïathuh ïa phi, haba U Blei U Kpa u la ïohi ba ngi ki briew ngim lah shuh ban lait na kane ka pop, ngi ïaksaid na kane ka pop ban da ki kam jong ngi, da ki jingleit jingïaseng jong ngi. Ngam ong kaba sniew ba ngin leit jingïaseng, hynrei bun sien wat la ngi leit sha ki jingïaseng ngi dang shah teh mraw kine ki pop. Ki niam kim lah ban pyllait ïa ngi. Bad haba une U Blei uba khuid u ïohi ba ngim lah ban lait na kane ka pop, u la phah ïa U Jisu Khrist u Khun uba la kha marwei, uba khlem pop khlem thohbria. U la phah ïa une u Khun ba la kha marwei, uba khlem pop khlem thohbria, bad u la kñia ïa u ha ka diengphna Kalbari. U la phah ïa u ban shah ïap ha ka diengphna Kalbari. Dei une u langkñia uba khuid, uba khlem thohbria, ba la pynmih noh ïa ka snam jong u kaba khuid. Dei lyngba jong u ba ngi lah ban ïoh pat, ban ïadei, ban pynkhuid ïa kata ka pop, bad ba ngin don pat ka jingïadei bad une U Blei. Ngan ïathuh ïa phi, ka jia aïu lada ngim ïoh ïa ka jingpyllait luid na ka pop? Akher ka sngi ngan ong, u dei U Blei uba ïeit, bad ha kajuh ka por u dei U Blei uba bishar. Lada ngim ïoh laitluid na kane ka pop, ha kawei ka sngi un sa bishar ïa ngi, kan sa don ka sngi bishar. Haba ngi ïap nangne na ka pyrthei, Bad haba poi kata ka sngi bishar, un sa bishar ïa ngi katkum ki kam ba ngi leh, kito ki pop kiba ngi leh, la ka long ka pop awria, ka pop klim, ka pop jong ka bishni briew, ka pop jong ka jingïashoh ïadat, ka pop jong ka jingkyrni ha ki dih, ha ka bam ka bym dei, bad ha kino kino, bad U Blei un sa bishar ïa ngi. Namar u la phah ïa une U Khun marwei U Jisu Khrist ban long ka lynti, ban long ka kuna ban pyllait luid ïa nga ïa phi na kane ka pop kaba la teh mraw ïa ngi. The Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 3 dkhot ba 16. Ka ong ba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei ba u la phah ïa une U Khun ba la kha marwei, ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Ka lynti ka la don ïa nga ïa phi. Ngan ïathuh ïa phi, ka lynti ka la don ïa nga ïa phi ba ngin ïoh laitluid na kane ka pop. Ka lynti ka long lyngba une U Jisu Khrist. Hynrei ka shong ha ka mon laitluid jong nga jong phi, la ngi treh ne em ban wan sha une U Jisu Khrist. Kaba nyngkong duh ka long ba phi hap ban ngeit ha une U Jisu Khrist. Ka long ba phin hap ngeit ba u la wan sha ka pyrthei ban shah ïa kine ki pop bad ki jingpang jong nga jong phi halor ka diengphna Kalbari. U la phah ïa la ka jingim na ka bynta jong nga bad jong phi. U la leit sha ka diengphna Kalbari namar ki pop jong ngi, ki pop kiba ngi leh. Ngi long kumba sahnarphna ïa U Jisu Khrist. Bad na kine ki pop kiba la sahnarphna ïa U Jisu Khrist, u la pynmih ïa kane ka snam. Bad ha ka sngi kaba lai u la mih pat da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Bad mynta u don ha ka kti kamon jong U Kpa bad u shong, u ap, u dang khot iwei pa iwei bad u phah ïa ki briew jong U Blei ban ïalap ïa ka gospel sha baroh ka pyrthei shuwa kaba kut kan jia. Naduh ka por jong u Noah, U Blei u la phah ïa u Noah ba ki briew kin kylla kaba mut, hynrei kim shym la treh ban kylla kaba mut, bad u la pynjot ïa ki da u slap bad da ka jingshlei um 40 sngi 40 miet. Tang phra ngut ki mynsiem ki lait. Ha kine ki sngi kaba khatduh, ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei u kren lyngba U Khun jong u, U Jisu Khrist. U Khun jong u, U Jisu Khrist, u la shah ïap ha ka diengphna Kalbari. Ba u la mih pat ha ka sngi kaba lai da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Bad U Jisu Khrist katba u dang im ha ka pyrthei u ong, nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don ba leit sha U Kpa, lait tang da U Jisu Khrist. Ka lynti ka la plie ïa nga ïa phi ba ngin ïoh ïa ka jingmap kaba shisha. Ka lynti ka la plie ba ngin ïoh mad ïa kane ka jingpyllait luid, ïa kane ka jingpynim, ïa kane ka jingpyllait na ki jingshah teh mraw jong ka pop. Ka lynti ka la plie ba ngin lait na kata ka jingshah bishar ha U Blei uba ïeit bad U Blei uba bitar shla. U bitar namar u bitar ïa ka pop. Bad un bishar hok ïa kano kano ka pop kaba ngi leh, la ha ka long kaba paw ne kaba ïohi. Kaba ar ka long mynta, haba phi la dep ngeit ha une U Jisu Khrist ba u wan shah ïap ha ka diengphna Kalbari, ba u la pynmih ïa ka snam, ba u la mih pat ha ka sngi kaba lai. Kaba ar ka long ba phin hap ban kylla kaba mut. Haba U Jisu Khrist u wan sha kane ka pyrthei, um shym ong ngeit tang ha nga. Hadien ba u ong ngeit ha nga, u ong ruh to phin kylla kaba mut, namar ka hima jong U Blei ka la hajan. U Ïoannis Nongpynbaptis katba u dang don ha ka pyrthei, u khot ïa ki briew sha ka jingkylla kaba mut. Bad haba une U Jisu Khrist u la jied ïa ki 12 ngut ki apostol lane ki synran jong u, u la hikai ïa ki ba kin leit ïalap ïa ka gospel jong ka jingkylla kaba mut. Ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 2, dkhot ba 38, ka ktien jong U Blei ka ong, to phin kylla kaba mut. Kylla kaba mut. Ka mut ba phin phai noh na ki pop jong phi sha U Blei. Kylla kaba mut ka wan na ka ktien Greek kaba khot metanoia. Kaba mut ba ngin phai noh na kito ki jinglong pop jong ngi, na ki kam awria, na ki kam klim, na ki kam bishni briew, na ki kam tuh kam thiang, na ki kam thok kam shukor, na kino kino ki kam, ki pop kiba rieh, kiba ngi peit ïa kito ki film jakhlia, na ki pop awria, na ki pop kino kino kiba teh mraw ïa ngi. Kam pher phi leit jingïaseng Sunday, lada phim pat kylla kaba mut, phim pat don ïa kane ka jingïadei bad U Jisu Khrist, ha kher ka sngi U Blei un bishar hok. Ka donkam ka jingkylla kaba mut, ka mut ba ngin phla ïa ki pop shabar, ban ïehnoh ïa ki, ban phai sha une u Jisu Khrist uba la shah nah, sahnarphna ha ka diengphna Kalbari na ka bynta jong nga bad jong phi. Ngi hap ban ïehnoh ïa ki pop, ban phai sha u, ban khot ïa ka snam jong u, namar kane ka snam ka don bor ban sait khuid na kito ki jingshah teh mraw jong ka pop. Ka don ka bor ha ka snam jong u Jisu Khrist ban sait khuid ïa ki pop, ban map ïa ki pop, bad ban pyllait luid na ki jingshah teh mraw bad jingshah teh shah khum ha ka pop. Kata ka dei kaba lai. Kata ka dei kaba ar, bad kaba lai, ka ktien jong U Blei na ka Kam Apostol ka lynnong ba 2, dkhot ba 38 ka ong, hadien ba phi la kylla ba mut, dei ban pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist ban ïoh map ïa ki pop. Lada phi kwah, peit na ki Baibl jong phi ha ïing, na kane ka lynnong, ka Kam ki Apostol ka lynnong ba 2, dkhot ba 38. Kaba saw kaba phi dei ban leh ka long haba phi la dep kylla kaba mut, phi la dep phla ïa ki pop, phi la dep ïehnoh, phi la dep pynbaptis, phi dei ban ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ka ktien jong U Blei ka ong, kylla kaba mut bad ïoh pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist ban ïoh map ïa ki pop bad phin ïoh pdiang ïa ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Phin ïoh pdiang ïa ka jingai u Mynsiem Bakhuid. Khlem u Mynsiem Bakhuid ngim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Khlem u Mynsiem Bakhuid ngim lah ban mane ïa U Blei. Namar haba ngi mane ïa U Blei, u ong U Blei, nga ïeit ïa kita kiba mane ha u Mynsiem bad ha ka jingshisha. Kine ki dei ki sngi kiba ngim tip lano ka jingwan U Trai kan jia. Ka jingwai ka wan shimet shimet ruh, teng teng phi thiah mynmiet, phi i ki bahaïing jong phi ki thiah mynmiet, mynstep kim khie shuh. Hato phi la don mo ka jingïadei bad U Blei? Phi la thikna ba da phi leit na kane ka pyrthei phi la don ka jingïasuk bad U Kpa? Kynmaw ngin im ha kane ka pyrthei kaba khlaiñ duh, ka Baibl ka ong 80 snem. Hynrei junom junom ka don ka bneng bad ka dujok. Ngim dei ba ngi don tang kane ka met kaba paw shabar. Hynrei hapoh ka mynsiem ka don ka mynsiem ka bym ïohi. Ka ktien U Blei ka ong, kaei kaei kaba ïohi kan sa jot noh shibit. Hynrei kaei kaei ka bym ïohi kan ïaineh junom. Phi don iwei pa iwei ïa ka mynsiem. Lada la pyllait noh ïa ngi na kane ka pop, la don ka jingïasuk bad U Blei, ka mynsiem jong ngi kan leit sha bneng. Hynrei lada ngi dang shah teh shah khum ïa ki pop, kam pher phi don ha kino kino ki balang, ha kino kino ki niam. Lada ka jingleit jingïaseng jong phi ka long tang ban shu leh niam, leh rukom, bad phim pat don kane ka jingkylla kaba mut ba shisha, phi dang ïaisah ha kito ki pop. Bad kam pat don ka jingpyllait luid, phim pat don ka jingpynkylla kaba mut, ym pynbaptis ïa phi, phim pat ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, phim pat don ka jingkha arsien. Ka donkam ïa ngi ban mad ïa kane ka jingkha arsien. U Jisu Khrist, na ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 3 dkhot ba 5 u ong ïa u Nikodemus, lym da kha pat ïa u briew na ka um bad na u Mynsiem, un ym ïoh ban leit sha ka hima ki bneng. Ka jingkylli kaba buh ïa nga bad ïa phi, hato ngi la ïoh mo ban kha na ka um bad na u Mynsiem Bakhuid? Ko ki para nongshong shnong ngi kiba ïeit, nga wan hangne ym dei ban pynrem, hynrei ban ïathuh ïa ka jingshisha. Namar shisien nga la long u briew ba don ha ka niam, ba la shem ïa ki Sunday school. Hynrei ka jingim jong nga kam ïadei ei ei bad uta u Jisu Khrist. Ngam lien ban peit ïa kito ki film kiba jakhlia. Bad ngam lah ban laitluid ïa ki, nga shu don ha ka niam. Bad kane ka la pynlong ba ngan ym suk ha ka dohnud jong nga. Ka la pynlong ba ngam kwah shuh ban leit sha ki jingïaseng ruh namar ngam laitluid na kane ka pop. Ngam lah ban laitluid namar ngam sngewthuh ïa kane ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Nga im shiliang sha ka pyrthei da kawei ka rukom. Shabar, sha kawei pat ka pyrthei da kawei pat ka rukom. Bad ngam lah ban laitluid ïa kine, ka la poi ka por ba haduh nga kwah ban ïehnoh ïa kane ka jingngeit Khristan, nga kwah ban long noh atheist. Nga ong balei ngam laitluid, balei ngan im arsap. Hynrei da ka jingïeit jong U Blei ba u phah ïa u Mynsiem Bakhuid, ba u Mynsiem Bakhuid pynïakynduh ïa ka pop, nga la sngewthuh, nga la ïam, nga la ud ïa u, ba u la pyllaitluid ïa nga na kine ki jingmlien basniew. Bad haba u pyllaitluid, u pyndap, haba u pyndap ïa u Mynsiem Bakhuid, u pyllaitluid na ka pop. Bad haba nga laitluid, ka don ka jingshlur ban ïeng hangne ban ïathuh ïa kane kajuh ka jinglaitluid. Iwei pa iwei ba shong hangne, lada phi don ka jingteh ha kito ban peit ïa ki film jakhlia, ka don ka lad ban laitluid ïa u Jisu Khrist. Lada phi kwah ban laitluid na ka jingkyrni jong ka jingdih ha u drugs, Phi don ka lad, ka lad ka long lyngba u Jisu Khrist. Phi don ka mon phla ïa ki pop, ïeh ïa ki bad phai sha u Jisu Khrist, khot ïa ka snam jong u. Lada phi don ha ka pop klim, phi kwah ban lait, ka don ka lad lyngba u Jisu Khrist. Lada phi don ha ka pop awria, lada phi don ha ka pop jong ka jingbishni briew, jong ka jingithuhkhana sniew ïa ki briew, jong ka jingdie bitar briew, jong ka jingshoh briew, jingpynkulmar shnong, kano kano ka don ka jinglaitluid ha u Jisu Khrist. Katba ka ïa jong ka jingaiei kam pat kut, kylla kaba mut, phai sha u Jisu Khrist. Phi i ha ka Baibl naduh ka Jutang kaba rim, U Blei u ju khot ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Bad lada ki briew kim kohnguh u ju phah ïa ka jingpynjot. Nga ong nyngkong, haba u Noah u la ïalap ïa ka jingkylla kaba mut, ki briew kim treh, ki kheiñ beiñ, hynrei U Blei u pynjot ha kawei 40 miet bad 40 sngi. Ha ka shnong Ninive, haba ki la treh ban kylla kaba mut, haba u Jonah u la leit ban ïalap, ki la treh ban kylla kaba mut bad baroh shi shnong, bad U Blei u la pyllait ïa ki na kato ka jingpynjot. Shisien ka sngi, iwei pa iwei ma ngi, ngi hap ban leit ban shah bishar ban ïeng ha U Blei. Kam myntoi, la phi don ka spah ka phew, wat mut ka lah ban pyllait ïa phi. Phi don ka kyrdan, kam lah ban pyllait luid ïa phi. Phi don ha ka niam, kam lah ban pyllait luid ïa phi. Balei ka pyrthei ka sniew katne katne, ym dei ba kam don pisa. Hynrei ka dei kane ka pop kaba la hiar pateng. Ngi donkam ban ïa laitluid ïa kane ka pop. Ngi donkam ban kylla kaba mut. Ngi donkam ban phai sha u Jisu Khrist. Kam pher la kino kino ki pop phi la leh. Hynrei haba phi treh ban wan sha u Jisu Khrist naduh ka dohnud kaba rohkhat, kaba pait u ong Jisu Khrist, ka ktien jong U Blei ka ong, ka dohnud kaba pait bad kaba lwet U Blei u pdiang. Ïa kato ka kynthei nuti kaba la ïoh kem da ki riewniam, u Jisu u khlem pynram ïa ka, hynrei u ong, khie wat leh pop shuh. U Jisu Khrist haba u pynkhiah ïa ki briew ba pang, u ong ïa ki, khie wat leh pop shuh. Hooid, u dang ïai pynkhiah mynta ïa ki jingpang ha ki met jong ngi, jong nga, jong phi. Hynrei kaba kham kongsan, u kwah ban ïoh ban pynkhiah ïa phi, ïa ka mynsiem jong phi. Na u prophet Isaiah, lynnong ba 53, u ong, da ki jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa phi. Kane ka mut ba u Jisu Khrist u kwah ban pynkhiah ïa ka met bad ïa ka mynsiem jong phi. Hato phi long ba kloi ne em ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei? Katba phi dang ïeng hangne, ngam tip na pdeng jong phi don ki ban ktah da kane ka ktien jong U Blei kaba u phah ban kren shaphang kane ka jingkylla kaba mut. Ka don ka bor kaba U Blei u ai ha uwei uwei u briew. Haba u la ktah ïa phi, ka donkam ba phin kylla kaba mut, phai sha u Jisu Khrist, ïeh noh ïa ki pop. Bad lada phi pyneh ïa ka dohnud, kaba kut kan wan. Bad akhir ka sngi phin shah bishar. Ha kane ka por ngi khot ruh ïa phi, lada don kino kino kiba pang kiba shitom ha ki met jong phi, wan shakhmat, ngin pynduwai ïa phi. La phi don ki jingpang ha ki met jong phi, ha kane ka por ngi khot ïa phi ruh ban wan shakhmat, ngin pynduwai ïa phi. Bad kumjuh ruh, lada don kiba kwah ban laitluid na ka pop, ki kwah shisha ban laitluid na kito ki jingshah teh shah khum ha ka mraw jong Soitan, ha jingshah teh mraw ki mynsiem bymman, ngi khot ïa phi. U Blei u ïohi ïa kane ka jingïalap bad un don ryngkat bad ngi ba ngin pynduwai ïa phi. Shuwa kaba kut kan jia, ka ktien jong U Blei ka ong ba ïa ka gospel yn ïalap lut sha baroh ka pyrthei. La dang ïalap ïa ka gospel, la dang pyndep ïa ka gospel. Nga khot, nga ïawer biang ïa phi ba phin wan noh sha ka jingkylla kaba mut, ïeh noh ïa kito ki kam kiba rim. Phai naduh ka dohnud, ong, Trai Jisu ba kordor, nga kwah ban laitluid na kane ka pop, nga kwah ban mane ïa me, nga kwah ban shakri shisha ïa me. Kam pher, nga ong phi shong ïa ki dukan hangno hangno, lada don ka jingktah U Mynsiem Bakhuid, wat pynïaid ïa la ka jong ka dohnud. Ka don ka bor ha ka snam jong U Jisu Khrist. Ka don ka bor ha ka jingshah ïap jong u. Ka don ka bor ha ka jingmihpat. Ka don ka bor ha U Mynsiem Bakhuid katba u dang convict lane u dang ktah iwei pa iwei iba don ha kane ka por. Ka jingaiei ka lah ban kut noh, ngim tip, ka lah ban kut ïa phi shimet shimet mynta ka miet ruh. Hynrei haba phi ïohsngew ïa ka ktien, wat pyneh namar ka ktien jong U Blei ka long kaba shisha. Ka ktien jong U Blei ka long kaba kham nep ban ka waitlam arliang syrti. Ka ktien jong U Blei ka long kaba khih kaba im. Bad dei lyngba ka ktien jong U Blei ban bishar ïa ngi. Dei lyngba ka gospel ban bishar ïa ngi. Mynta ngan ai pat sha i para i Bah Pynskhem. Kumba phi la ïohsngew ïa ka jingïalap ha kane ka janmiet. Lada don na phi ki longkmie ki longpa ki rangbah phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, wat pyneh ïa ki dohnud jong phi. Wat pyneh ïa ka dohnud jong phi. Lehse phi don hangne hapoh ïew. Ñiew mer. Kane ka plan ka jong U Blei kaban pynkynduh ïa phi ban pynphai noh sha u. U Blei u dang ïai khot ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka kren na Proverb lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 24. U Blei u kren hangto, bad kato ka dkhot ka dei ka jingmaham ka jong U Blei ïa ki briew baroh kiba im ha ka pyrthei. U ong katba nga dang khot phim treh, katba nga dang kner ïa ka kti phi leh bym suidñiew. U ong ka don ka por kaba phi wad ïa nga phin ym shym satia ïa nga. Ynda phin ïakynduh ïa ka jingeh, ïa ka jingïa, ka jingpisa, ka jingim jong phi, lada phin wad ïa nga, u ong ngan phai nadien. Bad mynta ka pat jia kaba kum kata. Haba phi ïohsngew ïa kane ka jingïalap, wat pyneh ïa ki dohnud jong phi, ngi ïoh ban duwai na bynta jong phi. Namar ba ka por kam shah. Ngi kwah ban khot ïa phi ban duwai na bynta jong phi. Lehse don na phi kiba don ïa ka jingpang ha ka met. Lehse phi don kano kano ka jingpang, lehse phi don ka jingpang suh, lehse phi don maw ha kidneys jong phi, lehse phi don ïa kano kano ka jingpang ha ka khlieh. Wan shane shakhmat, ngi long la kloi ban duwai na bynta jong phi. Ba U Trai Jisu, ba ka Baibl ka ong na ka shithi sha Hebru 13:8, ka ong ba U Jisu u long juh mynhynnin mynta shaduh ki bymjukut. Bad une U Blei uba ma ngi ngi shakri, u dei U Blei uba lah ban pynkhiah ïa nga ïa phi naduh ka dohnud ka mynsiem bad ïa ka jingpang kaba don ha ka jingim jong nga bad jong phi. Nga ruh nga dei briew ba don ha ka jingpang. Nga ïathuh phi ha u snem 2009 kaba nga phla, kaba nga phai sha U Trai Jisu, kaba nga pdiang ïa U Trai Jisu kum u nongpynim bad nongsiewspah. Bad kata ka jingpang ka kyrïah na ka met ka jong nga. Bad nga ïohkhiah. Lada phi ruh phi wan ha kane ka janmiet phi don ïa ka jingpang, phi leit bad Jisu, U Trai, nga ïai ïa kata ka jingpynkhiah ïa phi. Ym donkam ban siew da ka pisa, lada phi wan sha U Trai Jisu, U Trai u pynkhiah ïa phi. Kumba la dep kular da u Isaïah lynnong kaba 53. Hashwa U Trai Jisu u pynwan ha ka pyrthei, u la dep kular. U ong ba da ka jingjem snam jong u bad da ka jingshah jingmong jong u un pynkhiah. Ïohsngew ïa kane ka jingïalap, ngan pynkut noh artat ïa kane ka jingïalap. Wat pyneh ïa ka dohnud jong phi. Lehse phi ong ba ngi lah ban im stem ha kane ka pyrthei, lehse phi lah ban ong kane ka pyrthei ka lah ban long permanent, lehse kane ka pyrthei kan ym kut. Ngi ïathuh phi kane ka pyrthei ka la jin kut artat. Bad ka Baibl ka kren ha ka shithi sha Philippi lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 20. Ka ong ba ka jinglong trai shnong jong ki briew baroh kam dei hangne hapoh khyndew, ka dei ha bneng. Pyrkhat ma phi, bad ka Baibl ka la kren ha shithi Ïoannis, shithi ba nyngkong Ïoannis lynnong ba 5 khadar. Ka ong uta uba don ïa U Khun jong U Blei u don ïa ka jingim bymjukut. Bad uta uba bym don U Khun jong U Blei um don ïa ka jingim bymjukut. Lada ka jingim jong phi khlem U Jisu Khrist long lehnohei. Phi ka pop kaba kham shyrkhei, kaba phim lah ban pdiang, phi kyntait ïa U Jisu Khrist, U Khun jong U Blei. Kata ka dei ka pop kaba kham shyrkhei, kaba phim pdiang ïa U Trai Jisu, bad phim pdiang ïa ka gospel, ïa ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u kren ha Lukas lynnong kaba 10:16. U ong jar ba sngew ïa phi, u sngew ïa nga. Bad jar ba kyntait ïa phi, u kyntait ïa nga. Lada phi kyntait ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi don ban ïarap hangne hapoh Ñiewmer, phi la dep kyntait ïa U Jisu Khrist u nongpynim. Bad phi la dep kyntait ruh ïa uta uba la phah ïa U Jisu Khrist sha ka pyrthei ban shah halor ka diengphna 2000 snem. Uba long U Kpa ba bneng, uba long U Blei jong nga jong phi. Katno ngut na phi phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei? Phi ïohsngew ïa kane ka khubor ka jong U Blei, ïa kane ka ktien ka jong U Blei? Ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Katno ngut phi sngewthuh ba kane ka Baibl ka ktien jong U Blei ka long kaba kordor ha ka jingim jong phi? Lada phi sngewthuh ba kane ka ktien jong U Blei ka long kaba kordor ha ka jingim jong phi, ai jaka ïa U Trai Jisu kane ka janmiet. Kane ka dei ka ktien kaba lah ban pynkhiah ïa phi. Haba phi don ha ka jingpang, phi don ha ka jingeh, phi don ha ka jingïaleh. Lehse phi la ngop ha ka kiad, phi la ngop ha ka drugs, ha ka jingïaleh ba sniew. Ym don kano kano ka bym eh, ba Trai. Lehse phi ong nga la leh pop shaba palat, lehse U Blei um ïohsngew shuh. Ym don kano kano ka pop ka bym lah ban map ha khmat jong U Blei. Baroh ki jait pop lah ban map ha khmat jong U Trai Jisu. Wat ïa u briew ba pynïap briew ruh da lah ban map ha khmat jong U Trai Jisu, lada u kylla ka bamut bad u pan map ïa kita ki pop jong u. Phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga da ban ïa phi ki longkmie longkpa, ïa phi ki mynsiem kiba kordor. Lehse phi don ki dukan, lehse phi wan thied jingthied ha kane ka janmiet. Lehse phi kynduh ïa ka jingeh, phi don ïa ka jingpang. Wan shane shakhmat, ngan pynwai noh artat ïa kane ka jingïalap. Nga ngeit U Blei un kyrkhu lyngba kane ka jingïalap ha kane ka janmiet. Lada don namar jong phi ngin ap ha kane ka janmiet shipor namar jong phi. Lehse phi don kano kano ka jingpang, ngi long la kloi ban duwai namar jong phi. Wat sngewlehraiñ. Phi tip ne em ka jinglehraiñ ka dei kaba u Soitan u bat ïa ka jingim jong ki briew ba kin ym pdiang ïa ka jingshai jong ka gospel ka jong U Trai. Nga ïathuh phi mynshisngi, ha ka season dei kaba nga leit hapoh Lad Ziro, nga ïakynduh ïa uwei u khynnah samla uba nga la ju ïasyllok kdeng, ba u la ngam ha ka jingdih, nga ïathuh phi, bad u mut ban phet ïa nga ba u rung sha ka kali, pynsuh ïa la ka jong ka khlieh shapoh kali, bad nga bat ïa u na ka met, nga ïathuh phi, bad nga kren ïa u, bad nga syllok ïa u, ong, nga lehraiñ ban kren ïa phi. Nga ong, balei phi lehraiñ ïa nga? Balei phi lehraiñ ïa nga myntoi, hynrei ïa U Blei phim lehraiñ? Nga long tang u briew, ïa U Blei phim lehraiñ. Phi leh ïa ki pop kiba ri, phim lehraiñ ïa U Blei. Hynrei katba ïa ki briew jong U Blei phi ong nga lehraiñ. Myntoi ïa u phi lehraiñ ki briew jong U Blei, haba katba ïa U Blei phim lehraiñ. Lehraiñ ïa U Blei ka uba ïohi kaba ri jong phi, uba ïohi kaba paw ka jong phi. Ba uta u paralok u ong ïa nga, nga lehraiñ, nga ong phi tip katu ka jinglehraiñ ka dei u Soitan, namar u lehraiñ. Ïohi ïa ki briew jong U Blei kiba don ïa ka burom ka jong U Blei. Phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kane ka janmiet. Wan shane shakhmat, ngin pynkut noh. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka jingïalap ha kane ka janmiet. Ngan aiti ïa i ba wan, ngin pyllait na ka jingkyrkhu pynwai namar kane ka jingïalap bad ngi. Ap ïa phi ha kane ka por ban duwai namar jong phi. To ngin ïa duwai. Ainguh, A Trai Kynrad, shisien pat, A Trai Kynrad, ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, A Trai Kynrad, na kawei ka por pat sha kawei ka por, A Trai Kynrad. Nga duwai ha kane ka janmiet, A Trai Kynrad, ba U Mynsiem Bakhuid un ïoh ban rung ki dohnud iwei pa iwei shakri iba sngew ïa kane ka ktien ka jong me, A Trai Kynrad. Nga duwai ban pynkut noh ïa kane ka por, A Trai Kynrad, ïa kane ka jingïalap ki shakri ka jong me, A Trai Kynrad. Nga buh te ha ka kyrteng U Jisu Khrist, Nongpynim ha kane ka por, la katta la katta. Amen.